Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. The Meghalaya People's United Front, MPUF East Giant Hills District, Ringkarbat ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKGGP Cleariat Circle, haka arpu South Unaitung Arja Arpun Rio Kilalit Pan IT Dakador Khas Show Executive Engineer ke MEECL, Hambowaku East Giant Hills District, Bandawa Penbet Yaki Jing E ki biadai bat ki bill boarding electric. Ya kekenhon dalam kemado Presiden ke MPUF East Giant Hills District ubah Kershan Bla, Presiden ke FKGGP Cleariat Circle ubah Michal Charmang, General Secretary ke MPUF ubah Prakash Shilla, ringkat bat kidukot jong kini ki art li kiseng. Hakador khas kini kiseng kila dawa ya ke MEECL ban penbet ya ki current balance ke bapalat ban penyesok biang ya ki connection boarding electric ke bela saat ban tung su iki nong tray hak office tray kam kenang bakan la ban ai ke jing sakri ke biang ya ki pa. Habakran sikilat pathai kubor ba bla uloong babun kisnong kila ujor halor ke jing kiu konsan ki bill boarding bat bon kilong yingru kila saat no ya ke boarding. Ulo angru bahaba julor ki transformer la ne ki wei ki tiar ki pajba haba phone chak office ki juyo jubab baduna palat kinong tray ban lait maramon. Ulo ang bakini ki light li ki mat ki long ki bakong san tam ha ka dorkas bat ki seng kila ai por shibna ya ka sarkar bat ya ka MEECL ban penbek ya kini ki jing e. Bun ki complain ngila yo nang song sunang. Haba wan ki pliwan complain yang ki ong ba ka jing kiu plat ka bilat. Pon ki ba nang kong ma. Kabaar pan wan ngiyo iba bun ki kilong ying ki pli bala sa ot ki kalat namar ba kimla ban se bilat mo kata pon ni balai bar kabalai pan ka pon ni bala tho ne namar haba lip kalat haba don lip kalat haba seu kitan samar kam tam bun ki sinong hapo district jong ina haba phone ki office ki ong donong tre hapo office don bring duna bre mo takata ngi pelong ban wan han office ban submit ki marendam ban diman lai teli ki benta taka nukong ngi dimani ban penduna ka bilai namar jingkio ka bilai la sama palan namar ki plim la syuk ban se bilai ka baar ban ngi kerpat ka MCL khamtam ik sarkar ma namar barkan map ka khamtam gitu ki bisa online namar kan map yaki namar ba kinyo biang ban connection namata ban yo ban connect katang hayeng samnyuki jin kamnyuki hayeng asem tengi wan hang ne wan bo deadline ro sibnai ya ne ka MCL khamtam ik sarkar ban bo da kimne apo sibnai ngin liang arseng ngin mi ngin tur ngin wan chine office ngin pelong da jinya ki mbe tang ngin seng rengkat bat kinong song hapo district tes ko benga kerpat kinong song ne district dai ban tre lang bengi ka seng nai tangi ki seng balang ngimla ban tre sekmat mi nai don lang ban pi rengkat bengi bangi yo ban mi sekmat namar ban yaki nam ta ka hok jong pi ban yo namar pi kren tang silti sengkeng manong bakio bilaj klem da mi sa office kamlong ba seso namar dangi mi ngin pin i sarkar ba bun bisa kata hane hapo district tanga ngakawe ka kwa banong ba ka sarkar pe khamtam kini kali permit ki ba kala map mo kan yang i kan no keluar kan sepak keluar kala map te balai ke bilaj kamla ban map balai gitu gi yang belas od like kamla ban map te ngi yang kata nong ring bas kem dakim le te hakan lakut ka por bangila abu ngi pelong da jing ki bateng hana po district jongi hana po mokyo namar banyo i ki pajba namar Sarkar ka banyo i ban tip ka di hapo district ngi bon ba bujing jar na mata bilaj da ka le na mata bilaj ngi khen be pai ba nyo ji sarkar ka nyo ji senia na mata pai ba da kam le temut kata gen mat ki ki ang na po mokyo ngim salia chu na mar ki pli pai ba bon ki pli no kendong kiwan tos ngit kiwan komplain hangi ki ang penyerap habangili krem ki officer kimla le ka bor chong sarkar dengan kerpat sarkar bedon bulom sobab ban vengi jing jong ne pai ba hane po district ta kerpat ki pai ba ki chong sedong ha ki balalap bak jikeu kan bilai ba sewa balap ya hala kayu nyoki baki belai kerpat ban snok tilang bengi keseng ngin sapen benar lakut ka lain mengibu sebenarnya ngin sapen benar pai ba bakin yemi lang ban ngi pelong de jing ki batang hang ne po hane po mokyo caka bedon bor light ba namar ban ngin yo binyo jing chai namta ka ekile namta bangila bu jing tho naliang jong keseng ki ekile namta nang liang office tang tangim don so ngin up ka por bangila bu ngan direct ngan ong katu berkhot don ke plan juki salendet direct do pasai ngong namar haba wan tu ban seu bilai wan aga kot bilai tam hagayi ngesemo ngala jo ibada keman ukhen ni hala de ukhen nang tu ai te kanebar khoi nga dare ngan ong suba bai mana kidon kti ni na liang office kidon kti lang Nakaliang ba Michal Shermang ulo ang baki katu kat ni kilong yeng red ki bapenan kam tang khendiat ka boarding ki yo bel kumjo lani khampun banya ki yeng ki bapenan kam da ki hita ki giza bat ki we ki kor electric
Ulang bakatnan MEECL kadai ban penlong yaki program jingpen snguthu pajba halor karukom Kenya ki billboarding knang bagi pajba kin snguthu barban kenok kala yakatnan. Shushu kila dawa baki meter reader ki deban pen I hamman kalong yeng ya ka jingken meter ka barem bat ka batmai haba ai ya ka bill. Ngilawan menta ngidang mut man ya kendu yo executive engineer ka MEECL clear distribution andre haba ngiwan hang ni te don re ngila submit ya ka kot hak office jong ir lang baki bru jong ki ngi ngiwan rangkat kami memorandum ngi nak liang seng ngi yo cibun ki jing complain mo na paj ba habai dei bat ka jing kiu ka by boarding bat ka jing sam ya ka by boarding ru ka ba thurmur ba namar ba ngi yo hi ba don ki jing ke barin rekom wan ka by thang boarding kami hapsu bat ka tu ka jing don pat ki jing ki ba kham he andre ka jing wan ka by boarding ha tu ka jing ka ba he dang kham tat ka jing ka ba he bat ya ka tu ka jing ka barit bat kam ya hapsu bat namar ba ki jing ka ba he pitip ba ki jing penon kam thang laj jong ki ka ba he ba ki power line ru ki don sibun ki gizar ru na du ki hitar ru mut ki don sibun andre ka jing wan don ngamong ya borok ki jing mo mut don ki ja jing ke ba kum kita ki ba ki paj ba hi ki complain chengi ngihi na kaliang kaseng ngi kwa ban kentu ya ka MECL mut lada ka kwa ba ki paj ba kamdon ka jing subas new yaki ka jing tharais new yaki ngi kwa ba ka office hi jong ka MECL lang bau executive engineer mut lang ba ka sarkar ru ban hikaya ki paj ba kumno ban Kenya ki bilaj borok ki consumer ki ba tre mut ki ba penon kam ya ka boarding hapo ka isjentia hi ngi kwa ba ka office hi kan hikaya ki kumno ban siu ban Kenya ka bilaj ban siu ya mut rukom Kenya ka ya ki bilaj knang ba kanam don ka jing subas new ya ka office ban ngi kwa ru ba haba wan ki briu jong ka tanat boarding haba lek ban sam bilaj saki jing ki sem jong ki nong song snong ngi kwa ba kin pen I ki kumno ban bor ba ken ba pe yo meter ngi kwa ba ki briu jong ki kin pen I kumno ban ken ya ka by boarding mut ngi kwa ban pen I ya ka previous reading bat ka current reading bat kumno ban ken namar ka jing ken yang turu kam da simpor ka simpor tang 1 minute ar minute bat ngi isu baru ba haba ki briu jong ka office ki wan ki jing briu haba ki try jing ki kwa ban kli ki kono ka kam andre ki tu ki briu kim kwa ban kran AA bat ka kam jong ka by boarding kani ka pen I bat ka pen suba ya ka sing ba kani ka don ai Islandet bat ngi kwa ru ba ngi kenturu ya ka office ba lada ka kwa transparent ya kani ka kam ka kwa ba kani ka kam ba ki paj ba kinom subas new thrice new ya ka office kade ban pensai supaj ba ban hikaya ki kumno ban siu ya ka by boarding ngi kwa ya kata namar bangim kwa ru ba ka jing hikai kan long tang dep namar ba don ki jing hikai handre ki long ki ba tang dep kim long ki ba penhun yo paj ba ki long ki ba mutang su ong tang su kila ban ong ba oh ngi ladep ai jing hikai ya ki paj ba handre ha ka jing sisa hai ki paj ba kim das ngau thu ba kata ka jing hikai ngi kwa ba mut baki hakapor basiu ya ka by boarding ni kwa ba kata ka ruko mut ki dei ban hikaya ki pai ba ban pen I ki kumno ka bil jong ki kiu kumno ka ki ban Kenya ka by boarding ngi da kaliang jong ngi kwa ya kata don ting mo ki mut kini ki nong sambil like ki wan sya ki jing briu namar ba ya mentahi kambun ki mitar ki dei ki LED mo ngi la banong ki LED ki ba mut phim la ban pe la da lip ka light ba ting mut ngi yo I ba haba utu nong sambil light wan ban aya ka bilaj ki jing briu mut hakapor ba lip ka light tang ba kumno ula ban Kenya mar claim ka current reading pimla ban Kenya ka by boarding hoi ka previous reading kala don lepa mo haka bil ka barim namar tang ba ya ka current reading pimla ban pe la da kiwan haka por balik balai tang ba ngiyo I ba hakito ki poru ba kini kinong sam bilaj kidang print ya ka to ka bil jongki ki aya ki ya kinong song hakit mudah kum kito ki por ngingi pen suba ba mut kisu akpej mar mu kisu akpej ya ka to ki mitar handre ka bil paj ki ai daga jing adjust jongki la ban ong mudah kata ka rukom mut ladangi ngi ong ru ba kani ka jing
kani ka jing turmur ka jing sam boarding kani ka jing ken turmur ya ka bai boarding ngila banang amdai tanga po isen tiang yo I ba baroi ka we ka Meghalaya but ni na kalyang jong gi arseng ru ngin sa perkat nang nei sakmat ba ngin sa chong jing yalang jong ni ki arseng la da kam tre kam kani ka jing dawa jong ni ngin sa perkat na ka we geleng tiru Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya